ka Pyrthei TV. Lagi Khubor hakimat-kimat ini phai menta si Khubor nak lagi benta jong Jylla. State President jong National People's Party uba Preston Tensong ubelong ru sembut menteri rang ba Jylla hak khatlai terik Ïaïong arasa apusau. Ulah hiar syakasnang mau kerwat ke bahab hapo ke South West Khasi District na ke benta ban pan jingkershan nak ipat ba jong ke district. Bakin a jingkershan ya ke kertong jong ke parti ke Dr. Mezil Ampril Lengdo hak election Lok Sabha ke ban salong hak khat khandai terik Ïaïong arasa apusau. Hakri kesengi lai don lang ru kinong yalam jong ke NPP bakentup ya uba HM Shangpliang UMDC ka malki lai mkhra uba Fatil Lakadong UMDC jong ka mau kerwat uba kada sosyang bat kiwe-kiwe. Ka Don Bosco Youth Center lai mkhra Shillong ka weni kislam ajing hikai ya kisamla puli hak khatlai terik Ïaïong arhajar pusau. Kala pelong ya ka jing ajing hikai syaki samla kumno bat pinkre ya ka Central University Entrance Test. Professor Jacob Jylla ubalong unong hikai jong ka St. Anthony's College Shillong ulalong unong ajing hikai hak ni kasngi. Shwai kani Director jong ka Don Bosco Youth Center Reverend Father Michael Makri ula pedang sengubha yaki samla hak ni kasngi ulong ba ka jing ajing hikai kalong banyarap yaki samla puli pakinop lawan penkre bha yalade manyo ro shaki Central University naga bentaban beteng yaki jing puli ki jongki. MLA Barim jong ka Maulai constituency ba proses di Saukme hak khalai trip Ïaïong aja pusau. Ula pli pat ba ya ka food fest kam sales of work bat penmi bisa na ka benta ka jing rakhi dap shispa arpusat stem jong ka school Putmuri Presbyterian Primary Section bala pelong ha plau jong ni ka school. Hak jing pli ya ka ni ka tabasa di jing bam la sendran lang da upasta MFL Maulong kinong hikai ki khna school ki kmi pa jong ki khna school bat kiwe kasuru pajba ka briu nyatrap da ka jing thmu banwan ra lang ha ka jukran san ya barok ki rimut ki kertong ki banya khun ha ka election Lok Sabha ka bansalong ha ka khat khandai terik Ïaïong arja pusau ha ka batang angut ki kertong ki lawan mich khmat ha ka ni kren san ya tainia kat ba laingut ki baipat ki laja rangai ki kertong ki bala poisha ka ni ka common platform ha khasi national darbar hall maukhar ki long tang ki kertong shimet bakanthup yo professor lakhon kama bat uba Peter Shalam bat na ka regional democratic alliance lawan mi khmat da Dr. Jemino Mautho ki kertong ki ba klampoi ne pha bri ban mi bujli ya ka parti ki long u kertong ka VPP Dr. Ricky AJ Singkon u kertong ka congress uba Vincent H Pala bat ka kertong jong ka NPP ka Dr. Mezil Ampril Lengdo. Namarka jingbam poi jong kini kertong ni kibriu ki ba mi khmat ya ka parti kinong penyai kila rai ban penyai be khmat ya kini ka jingalang. Kum shibenta ka jingrakhi ya ka World Homeopathy Day ka Indian Homeopathic Medical Association ringkat ka jingasnok tilang bat ki homeopathic doctors jong ka Ayush Medical Association of Meghalaya kila pelong ya ka jing ai dawai ai ha ka khatlai terik Ïaïong arhaja apusau ka bala pelong ha ka snong maungam. Hakani kasngi lai don lang ru uba bhaku parlang lingdo mau phlang ubde urang ba snong jong ka mau ngam mau smai ubala longkum ukong san ka Dr. Iban La Sotun ka bala longkum ka sembut kong san ka Dr. Bakod Khar na ka Ayush Medical Association of Meghalaya baruba Sanyo Rambai na ka Kripa konthup ru yo MLA jong ka mau phlang uba Matthew Beyond Star kurba ka Nongkro Sports Club kala yo ban khur ya ka song pisa ka ba arlak tingka hadin bakala la ban pelim no ya ka Friendship United ha ka jingya kun final ha ka second open to all mar pharlangki knockout football tournament arata apusau ya ka bala pelong da ka FKGGP Nartiang unit ya ka ni ka knockout football tournament bala pelong hamadan That Nartiang West Janti District ladan hadu like for arteli team ki balawan ben shimenta. Haka jingya kun final ka Nongkro SC kala laban pelim no ya ka Friendship United da Argo Lanot ban yora sendan ya ka kusnam ka ba arlak tingka kat ba ka Friendship United ka balawan baar kala yora ya ka kusnam da ka song pisa ka ba shilak tingka mentapan ngene pai shiki Khubor na kelengki benta jongkari ki noshna ya ki game online kila shna ka weka game ka ba kila ainam show menteri rang ba du kari Narendra Modi but ya ka ni ka game kila ai kerteng da ka namo OP kamun overpowered. Kila ay naam siya umodi ya kini game na marbakishim ba umodi uday umentri rang bado ubajay jay tam na baro. Kibo ya ka kerteng OP na diyan na marbakiong ba umodi uday ubrio badan bortam ha ka Pyrthei. Umodi lalit ya kendu ru ya kinong shna game online kibaran hapo kariban aiman sim ya ki ban penmi buang ki game kenang baka India kan tam ya ki waypat kiri ha kalyang ka technology.
Kakenhun jongki riuking atiar kala herthma ya ka Kylleng Mall region jongka Kangpokpi district Manipur bala penyap ru ya arngut na kijat penriu kukizu. Kini kejingjak la penkendit ya baro bat nakaliang jongka jat penriu kukizu la penramjur ya kani ka kamriu klau jongki kenhun king atiar namar ba kani kejingja kala banang perhem penban ya kading shwa ba ka India kan let shaka election Lok Sabha. Kitili ding barhem kila bamdu ya kawai ke Ïaïong haji surut Kolkata bakani ke jingja kala pen kala klem Ïaïong klem sem ye ki babun ki brio ki basong ki basa hak ni ke caka ke jingpur state jong kading kala bamdu lut iki Ïaïong ki badan marjan namar ba kani ke caka kadai ke babun bah ki brio ki basong ki basa hak ni ke caka ka balong rukum ka slam ka Ministry of External Affairs jong ka sarkar India kala maha mi kinong India ki basa hakari Iran bat Israel bakin mi no nakini ki artli kiri bat hakajuk apor kala kunturu iki pajba nong India ban kiar nakabalet shekini ki artli kiri ki badan menta hapren ka jinga kan bat ka jing berniam markeliang ban herthma ka waya ka pan ka ministry kala batha iki nong India ki basa ha Iran lani ha Israel bakin let pentip sha Indian embassy ban penrung kerteng yalade khnang baka sarkar kandupla ban ajingaram hakapor badan kam kerki kumbah nyangut ki brio kala mensau ha ka jinga ka ja ka balami hapren ki nong kershan jong ka BJP bat ka DMK hanong ba Coimbatore jong ka Jylla Tamil Nadu ka jinga kan kala ja hakapor minmiet jong ka khatwei trik Ïaïong araja apusau kat ba ki nong kershan jong ka DMK kila bu jingkili kumno la ailat ya ka jinga lap election ha ana malai palat ya kapor shipho beji minmien mentapan inya pha shi Khubor na Kylleng ki benta jong ka Pyrthei ka kunhun ki sipai komando jong kari Iran ha ka sin sajan kira herthma ya ka charge baka kam baka dei jong kari Israel hajan ka Strait of Hormuz da ka bapendan kam da ka helicopter ka video bala yo ring ka pen I ba kani ka jing sha herthma ki brio ki badan hapo kani ka charge kila pet sakama tang shio I ki sipai komando ki bala pen kre ki kitang suloi ban senrait kuli ladami kanu ka jinga khun persha na ki brio ki badan hapo kani ka chan Shipongwat ki brio kila mensa but we ubrio la doe yala ka jonga jingim hadin ba ka we ka cable car keben kala yatengku yaunar bala kedia hakashnong antalia jong ka rita ki namar kani ka jingja arpusal tuli ki keben kila sakut hasun hakapor sanala arpulai minute janmien haka sitho dieng hadin ka khandu kanta palan rupongwat ki brio ki brang sakut haki khandai tuli ki keben hadin bala yo ban pelai ya ki shispa khat arngon Uwe brio belara dakatari bandung penensau yaki babun ki nong thiet nong pen hakawi ka mall haka nong ba Sydney jongkari Australia. Lasha siat hakawi ka pulit kenthei ka bala poi shakani ka jaka ban ajing erap yaki pajba ki bala phet sakma ban lain nakakti jong uni urunar. Sangut ki brio kila yap hadin ba kila kelas sok pedung hakatari jong uni urunar ubala mare bandung kat iki bawit hakamat jong u hapo kani ka mall. Kibrio kibala saki ya kani jingja kila itu ba kawai ke pulit kenthei kala pen I ya ke jing shlur da ka basiat shikuli na shadem jong u bat kelan dan krup hamadan Khubor badai pet jong ka tanat ka koi ka khia jong ka ri Mexico kila maham yiki pat ba hadin ba ka jingwat benia kala lap ba udon lu kenja dawai ba shirkai ba hau xylazine baju penan kam ba dakinong di drugs Yau new drugs baju tepat ba haktin pareng kum u trang dope bat u zombie drunk Yau xylazine la jukle lang hau drugs heroin but fentanyl hagis nam baladam bala jupenan kambha da kibrio bandi hanong ba Philadelphia jongkari United States kibrio ki bapenan kam yau new drugs kilong thik kum ki zombie kum ba kharwing ngot kibrio ki bakan thop ya khandai ngot kinong le jingle kila sha penyap haki kinhun le no ki bampat la bantip ha Balochistan province jongkari Pakistan kile no ki bala ra bor ya ki khandai ngot kinong le jingle nakabos bat kila penyap yaki Hagni ka jo usngi kawai ka kali kala sha therkuli hagi le no katba kadang ya lengba ka surok ba noshki highway Khubor sansha jong ka Balochistan province klai thu ba yakamet jong ki khandai ngut jong ki lanot lalam na jan jong we ulum ubadan hajan ka we ka jingkin hagani ka surok ba Dekispa ngot ki petwer kila jam sa Kylleng jong ka wa ka ba penyakla ya ka Myanmar bat ka Thailand hadin ka jinga kunthma jong ki riu ya le persha ya ki sipai ka sarkar Myanmar Foreign Minister kari Thailand ong ba ka sarkar kala penkre ban pediang yakini ki petwer ki bala I no ya la ki jong ki yingisem na ka jing sheptin ya ka jing siat namding jong ki sipai kari Myanmar na ki ling sunya pom hadin ba ki riu ya le persha sarkar kila yo ban kurum ya ka shnong mawadi ka badon kumba arlak ngot kinong shong shnong Lai ngot kinong thok Khubor na Palestine kila mensaw ha ka jing terbom ka Israel ha Nusrat refugee camp ka badon ha Central Gaza Kidai kinong thok Khubor ki barang leit dum Khubor ha ketika kam
Lain ngot kalmansau la penkit Syah Syuhada Al-Aqsa Hospital kabadon hadir al-bala. Ka International Federation of Journalists kala penramjur halo kate ka jingle jong ka Israel. Nadu ba ka Israel kala herthma ha Gaza kala don hadu shi spa sau phongut kinong thok Khubor ki balayam. Presiden ke Rusia Vladimir Putin belakang syai bak Rusia kalong ka bakloi banyak kran penbej bat ke Ukraine. Hendrai ha kata ka jinga kran ulong bak Ukraine kam dapat bandawa palat put ya ka bamdai syu bandawa. Ulah kran ya kani ha ka jing kran jong u bat presiden ka Belarus. Hendrai ke Rusia kala penpau ya ka jing skam artien bak Ukraine kan wan chakami jinga kran. Ukredo jong ki sipai Israel u Herzi Halevi ulong bak Israel kala kre lupa banyada yaladi batwat banturu syaktem jong ki nongshul ada ja bak Iran ke herthma kansan ya ke Israel kum ka kaput halo ka jing terbom ke Israel ha embassy jong ka Iran ka badan ha Syria. Uniu he sipai ulong bak sipai Israel ha rengkat bak sipai ke US kala kre lupa namar bak tip bak Iran kan sapen her kaput bet ya ka Israel. Ulah pelai pat baru ya kidur bagi sipai Israel kila ya shandur lang bagi sipai US kum kajipen kre ya kathama. Ka Executive Board jong ka International Monetary Fund kala penbena belajit biang ya ka Kristalina Georgieva kum ka Managing Director jong ka IMF bat ka samoi trekam jong ka kan sedang nadu ka shitrik urisau arja apusau. Ka Kristalina kala syajit biang kum ka Managing Director de hadin bakala la ban le shibun ki kam hapo ka jingalam jong ka ya ka IMF kamtam hakapor COVID hakaba bun kiri ya kenduk jing Shwaba kandung syaka IMF ka Kristalina kalabat kum ka Chief Executive Officer jong ka World Bank nadu kelalengkot arasar khat nyau hadu unai lur arasar khat khandai. Bat hadin kata kalabat kum ka President Bashipor jong ka World Bank. Kalabat kum ka Commissioner of European Commission. Kajingya beriu ha Gaza Strip nadu baka Israel kala sedang manhiar thama ha Gaza menta kalapoi syaka lai pulai hajar ndus pa lai pusangun. Kiba mensau pat kilapoi syaka nyau pun riu hajar aspa khat sangun. Tang hapo ar pasau kanta ke Israel kala penyap hadu prap kandai ngot kinong Palestine kat ba ke ba mensau pat kilapoi syaka shispa ar pongun. Hadu mentaru kidang don kimet yap kiba ampala setiaban sei namar ba ki syak tap telem hapo kajing tua jong ki yingisem jong ki beriu bat kumjuru nakadau kajing bam ailat ki sipai Israel yaki ambulans bandrung syaki jaka bajur kathama. Tiktuk long ki Khubor hakimat kimat mentasi Khubor.